Spiritus, veni Sancte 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 Spiritus. Veni Sancte Spiritus.
Spiritus, veni Sancte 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 Spiritus. Veni Sancte Spiritus, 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 veni Sancte Spiritus. Spiritus, veni Sancte
Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Veni Sancte Spiritus, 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 veni Sancte Spiritus. Spiritus, veni Sancte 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 Spiritus.
Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Veni Sancte Spiritus, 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 Veni Sancte Spiritus. Para pengej beij ngi piliang sombhai pi sya kene ka Mass Bakhuid ha kene ka janmit ha kene ka Mass ngi duai na ka benta ikong etimeri ka peu ba inyo ya ka jingklan ngi duai ha kene ka Mass na ka benta ka sngi kha jong u David lengdo nong lait menta ka sngi ba bleta kandat un kerkhui I un ai I ka jingkoi jingkhia met batman sim badrup balang ba ka jinya sa jong ba jong pi indang he dang san ha ka jing nang jing start ka jing tip breu tin tip blai ngi duai ha ka ne ka Mass na ka benta ka ying ka sem jong ikong tailis nong room I badan ha pedeng ba kindon ha pedeng ka jinya ye kum shi ying shi sem ngi duai ha ka ne ka Mass na ka benta I Juliana Mayong ba inyo ay ka jing ko jing khia ngi duai ha ka ne ka Mass na ka benta kaying kasem jong I Etelda ria tam bat na ka benta ka jing ko jing khia jong I Vincent ria tam ngi duai ha ka ne ka Mass na ka benta
i wan pendap karmau plang kepada kesngi kajung i menta kesngi to blai te kendrat kerkui pi wan pendap pindang het dang klain hagajing i yau blai badru hagajing i ekipera briu kamtam e bapinyo yakajing nang jing start ngi duai hagane gamas na kabenta kajintmu jong ikong Angela syndrome kamtam e na kabenta kibahi ngasem kibala klat no makinyo yakajing thaj bam jukod kamen sim jong ikong Angela M syndrome Tilda Mary syndrome Maximilian Lungdo Albert George syndrome Aurelia Eristimai Lungdo Helena Lungdo George Benjamin about try and I ki jinja thaj bam jukod ngi duai hagane kamas na kabenta i Simon L Kharkongor kabade kasngi khaj ngi menta kasngi to bleta kandat unkor khuye phi Simon pindang he dang san hagajing nang jing start badru hagajing shampang kajing i yau blay bat ya kipara marjan ki ime ipa ki baying sem jong phi baro ngi duai hagane kamas na kabenta ka jintmu jong kaying kasem jong imaria da masar ngi duai hagane kamas na kabenta kamen sim jong i Sylvester Kharkongor bat i Endrina Kharkongor bakinyo yakajinja thait bam jukod ngi duai hagane kamas na kabenta ikong lala malngyang bain yon okloi yakajing ko jingkhia ibran menta hagajin sumar hapo negrims ngi duai hagane gamas na kabenta ka jintmu jongi Ivorin Carmelki i bakwa bangin ya duai na kabenta ka mensim jongi Archbishop Dominic Jala bain yo yakajinja thait bam jukod ngi duai hagane gamas na kabenta ka jintmu jongi yo anis balang na kabenta ka yinga sem kerpang e na kabenta i Isau Wanda Maulong ibadan apeng gajin shitom bayin yo no yakajin koin ngi duai hagane gamas na kabenta iba farko har khain bar kajintmu babhajung i ngi duai boble takandrat unkur kui i un ai i jingko jingkhia ngi duai ro na kabenta kaman simbala klat no jong i Derek nar frang khain bau try un ai i gajinja thaj bam jukon ngi duai hagane gamaz na kabenta i Donald lam frang warjri kabade gasni khajung i menta kasngi to blai takandrat unkur kui i un ai i gajingko jingkhia met bat men sim unkur kui jintmu babhajung i ngi duai ru hagane gamaz na kabenta ka jintmu jong gayeng kasem jong i Biblian kriam bedan pedang jin shitom ben yo ya jingko ngi duai ru hagane kamas na kabenta u banlum lang kan ngap kanta nanong rim hills i blak khat no manem step hawudlan ben yo ya jinja thait bam jukut ngi duai ru na kabenta ka yeng kasem jong i banlum lang makin yo ya jing pintingen naw blay khamtam hagane kapor kabasngosi ngi duai hagane kamas na kabenta iba Caldinus Carmelki but i Agnes Nongbri makin yo ya jinja thait bam jukut ngi duai hagane kamas na kabenta ka jintmu jong Anthony Nongbri i lok jong i Silviana Kriam ki kun ki tibaro i Andriana Francisca Andrew Franksngi Abishai Babok Evelyn Francisca badi Adriel Grandi Kriam makin yo ya kamet kabokoy kabakia ngi duai ru na kabenta kamen sim malaklat no jong i Elmo gat po i baklat menen gasngi o try and I i ga jinja thait bam jukut ngi duai na kabenta ka ying ka sem ba kin yo ya jing tingen khamtam ha kan ni kapor ka basngo si ngi duai ha kan ni ka mas na kabenta i Margaret supu i balaklat no ba inyo ya jinja thait bam jukut ngi duai ro na kabenta ka ying ka sem ngi duai hagane kamas na kabenta i mapi wan sara syndrome ba inyo ya ka jingko jingkhia ngi duai hagane kamas na kabenta i Angelis Imyong ba inyo no ya kamet kabakoy kabakhia ngi duai na kabenta i Philomena Floras Imyong ba blay unkor ku kodo i
un ai I ka jingkoi jingkia ngidwai hagane ka mas na ka benta I bahun lamare I barke ya sngi khaman ta ka sngi to bleta kendrat ngor kui pi bahun pinyo ka jingkoi jingkia pinyo ka jingnang jing start bar ka jingtmu ba jong pi madru ngidwai nam ta ka jingtmu jong I jame wan te dingdo Herman Sterling khar kongor the Vincent khar kongor komen ko paratung ngidwai hagane ka mas na ka benta I balam lenti Kristian pada ya sngi kha jong I menta ka sngi to bleta kendrat ngor kui pi balam lenti pindang he dang san ha jing I yo blay ha jing I ya ki bahing hasem ha jing nang jing start ha jing shampang ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta ka ing kasem jong I broming rongrin badi jospina nong bak mat ki kun ki ti baro be kin yo e ka jing koi ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta ka ing kasem jong I silent daran tong badi lamenson marak mat ki kun ki ti baro kin yo e ka jing koi ngi duai ru ha ga ne ka mas na ka benta I maristila reng tong baru Paulus sangriang mat ki kun ki ti baro be kin yo e ka jing koi ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta ka ing kasem jong I Dolores rentong pada sekolah daju mat ki kun ki ti baro bikin yo ya jing ko jing khia ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta ka ing kasem jong I Ebony marak mat ki kun ki ti baro bikin yo ya jing ko jing khia ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta ka mensim malaklat no jong I Clement sangriang ba in yo ya jing thaj bam jukut ngi duai ha ka ne ka mas kerpang na ka benta ki salvation cooperator jong ka umdang center ba kinyo ya jingker ku jong blay leng ba jinya sa jong ka may bdang bi jungi ba kinyo ya ka jingko jingkia ni duai ru ha ga ne ga mas na ka benta ka jintmu jong ka ying ka sem jong I Juanita Margarita Albina Robilda Marina Diana Sabrina Diana Karkongor iba ekmending do iban Sharai Shilla Tracy Mauri Irene Swear ni duai na ka benta ibadan normal ngiang boblen kurkui I aja katre jong I ngiduai na ka benta ka jinja tha jong ka mensim jong isbing ilim sing swear lari kupar I Liliana Karpor badi orka Karpor ngiduai ha ga ne ka mas na ka benta ka mensim malaklat no jong I kong Margaret Crossibon Karkongor Valentinus Chalam Roxwell Karkongor Lambetstone Karkongor Benedict Grace Karkongor bikin yo I ka jinja tha bam jukod ngiduai ha ga ne ka mas na ka benta ka jintmu jong Euphrasia Kriyam basan badru na ka benta I Benansius lengdo bo blain kurku yaki wero shieng ya jintmu ba jong ki ngiduai ha ne ka mas na ka benta kam jinyata jong ka mensim jong I Elizabeth lengdo nongbri bad I Jane Sun makin yo ya ka jinyata bam jukod ngiduai ha ne ka mas na ka benta kaying kasem jong ikong bibiana marbo bat iba eklash pamshong margi kun kiti baro kiba kwa masungo yo blay na kabenta ka jingkar ku bakila yo ha kaying kasem jong ki mat ngiduai kerpang na kabenta kaying kasem jong ikong Justina marbo ki kun kiti baro kaying kasem jong ikong Teo marbo kaying kasem jong ikong Tina Mary marbo kaying kasem jong I Spin marbo kaying kasem jong I Dilin marbo kaying kasem jong idu marbo kimen ki para baro kinyo ya kajin sumar sukher na blay ngi duai ha kane kamas sa shisin ha kane janmit na ka bentai Christina nong klau ibadan hapo ICU ba blay nong ta no I bi inyo ya kajin ko da ka long ka mon jung u ngi duai ha kane kamas na ka bentai Cecilia Sim ai bor nong klau mamakiru kinyo ya kajin ko jingkia ngi duai na ka bentai Jenica lengdo mama iru inyo no yakamet kabakoit kabakya ngiduai ha kane kamas kerpang na kabenta iwan dari marweng bayindon kamet kabakoit kabakya barka jing erngiu ngiduai ha kane kamas na kabenta I Arno Shawarjri bayinyo yakamet kabakoit kabakya ba inla aru banpoi syaka thong kaba I angnod ngiduai ha kane kamas na kabenta I meban kerlang nongrum kabadai kasngi kamen takasngi to blade kandat kurkuye pi me banker pindang he dang san ha jing I yo blay ka jing I yaki men ki para jong pi badru pin dang yo kilat kilenti khamtam ha ba pen nang pen start yala de lamba ka jing kurku jong blay ngiduai ha kane kamas na ka menta ka mensim malaklat no I John Karmaulong iba ha ka ni tarik mentau benai
i dap arts nang ba jing klat jong i to try an I ga jing ya thai bam ju khod but na ga banta i herilis imli but i nos kinglands imli ba kin yo ya ga jing ya thai bam ju khod ngi duai ha ga ne ka mas na ga banta ga ing ka sem jong i challenge tar mukim ba kin yo ya ga jing ko jing khia ngi duai ha ga ne ka mas na ga banta i ting shine marwen i batray ku minor sa hospital ha Guwahati ba in yo ya ga jing ya da naw blay madru ya ga jing ko jing khia ngi duai na ga banta ga jing tumu jong phi sara marwen ngi duai ha ga ne ka mas na ga banta ba John Torres Maulong bon yo ya ga jing ko jing khia bo try an kur khu jing tumu ba bha jong i ngi duai ha ga ne ka mas na ga banta ka men sim hala khlat no jong ka pina thong ni ba in yo ya ga jing ja thai bam ju kun ngi duai ha ga ne ka mas na ka banta ka jing tumu jong email red yo pniao kham tam e na ka banta kong Justin Langdo i bla khlat management step ba in yo ya ga jing ja thai bam ju kun ngi duai na ka banta ka yin ka sem ba kin yo ya ga jing pintengen ngi duai ha ga ne ka mas na ka banta i kantli thong ni i ba sha sumara ha po hospital ba try ji sun ta ai in yo e jing ko jing khia ngi duai na ka banta ka jing tumu jong i da fi Grace Mayong kam tam na ka banta i Juliana Mayong i blana badang jing shi tom ngi duai na ka banta ka jing tumu berga jing ko jing khia jong i kong res fida kharwar ngi duai na ka banta ka yin ka sem jong i Amabelis Marwen ngi duai ha ka ne ka mas na ka banta ka men sim jong i Adrina Nongbri Rita Kharkongor Severin ya upniao Rosa Nerila ya upniao Rafael ya upniao bakin yo ya jinya thai bam jukod ngi duai na ka banta ikong Precious Shangdiar bagi kun gikti baro akin yo ya jinya thai bakin yo ya kamet ka bakoy ka bakia ngi duai ha ka ne ka mas na ka banta ka jintmu jong i Kwanli Wanyang badi Juanita Malngyang ngi duai na ka banta i ris fida kharwar pat ka ying ka sem jong phi baro apinyo i jing ku naw blay ngi duai na ka banta ka jing tumu jong i Alex Kharkongor pat ka ying ka sem ngi duai na ka banta ka jing tumu jong i Albinus Inghi i bakwa bantrawai ka ne ka mas na ka banta ka men sim la khlat no jong i pa i mei ki men ki para jong i ki bala khlat no bo try an ai ki ka jing thai bam jukod ngi duai na ka banta ka jing tumu jong i Audrey Malngyang kam tam e na ka banta i mei pa ka ying ka sem ngi duai ro na ka banta ka jintmu jong i Dona Kongri bakwa bantrmai ka ne ka mas na ka banta i Banila Kongri ka bade ka sni kha jong i banta ka sngi to blay ta kanrat ongkol khuye phi Banila phindang he dang san ha ka ching i yo blay ha ka ching nang jing start ha ka jing shampang ngi duai na ka banta ka jintmu jong i Story Costin kam tam e na ka banta ka man simala khlat no jong i Pina Thong ni ba inyo e ka jing thai bam jukod ngi duai ha ka ne ka mas na ka banta i First IT kam tam e na ka banta i George Walter Khongji i bar khe sngi kha man ta ka sngi to lamba jing sa jing me benang ba e inyo e jing nang jing start ka jing shampang ka jing ko jing khia ngi duai ha ka ne ka mas na ka banta i Media Marwen i badan padang jing shitom ngi duai na ka banta ka man sim bala khlat no jong i Wilbert Shangpliang Wodrick Shangpliang Quintina Shangpliang William Shangpliang Joseph Shangpliang ngi duai ha ka ne ka mas na ka banta i Sara badi Steffi Sim ki bang not ya ka jin shampang lor ka jin tumu jong ki ngi duai ha ne ka mas na ka banta ka jin tumu jong i Aquilin Mary Bangrop kham tam e na ka banta i Himen jong i Jenny bala khlat no menta ka sngi ba ubleyon ai i ka jin ya thai bam jukod ngi ai ka jin kublay ngolem ya phi Aquilin Mary badru ya ka ying ka sem jong phi to ka me beneng ba ik kan pentengen ya phi ha ka ne ka por ka bas ngosi ngi duai na ka banta ka jin tumu jong i Elben CMZ kam tam e na ka banta ka ying ka sem jong i kong Kediar Mary Marbanyang i babu neyon yo anis takhar bakin yo e kamet ka bakoy ka bakhya ngi duai na ka banta ka jin tumu jong phi pen shai bhala tam kam tam e na ka banta i kong bai na san ki temong mat ka ying ka sem jong ki ba kin yo ya ka jin suk jin sain jin sun thu jing mod madru ka jing ku jong blay na ka banta ka jin tumu ba bha jong ki ngi duai na ka banta ka jin tumu jong i lakmen lang wan khar kam tam e na ka banta ka man sim bala khlat no jong
ban tre lang warla pi bin yo e jinya thaj bam jukod ngidwai na gamta jintmu jong fi sabio madur kamtam e na gamta ka ying ka sem jong pi ba jong Julia madur ngidwai na gamta jintmu jong Elizabeth dingdo kamtam na gamta ka mansim mala klat no jong Emmanuel na kabanta kaman sim balaklat no jong Emmanuel embok lang Robestar Emmanuel ebok lang Robestar bakin yo iginya thaj bam jukut ngidwai na kabanta ka jintmu jong Anthony Nongbri ngidwai na kabanta ka jintmu jong Amabelis Marweng kamtam e na kabanta Ibahun Mary Marweng ibatray kuminers Shabar kajala ba inyo ejin sumar jong ublay ngidwai na kabanta ka jintmu jong Naba Rani kamtam e na kabanta ka ying kasem jong pi ba pindon gajin yasong tu jimut gajin e kom shiying shisem ngidwai na kabanta ka jintmu jong Ashevin Mertong kamtam e na kabanta ka mansim malaklat no jong kong Belian Bad Iba Dennis Tariang ngidwai na kabanta ka jintmu jong Suraj Karkongor kamtam e na kabanta Simon El Karkongor kabada singi kha menta ka singi ngidwai na kabanta ka jintmu jong Womris Lungdo ngidwai na kabanta ka jintmu jong Banila Umdor ibokwa bangindwai na kabanta kinas baro hasatlak kapartay kamtam na kabanta lashay krata rik ubanay jamang kaliga singi kabakarpang kabangi kanmaw ya ki nurse ngidwai na kabanta ka jintmu jong Falinda Pengrop kamtam e na kabanta ka mansim jong Prinda Mary Pengrop ba Peter S Sangma Mei pa jong bakinyo ya kajinya thaj bam jukut Hamedan Ziltam ngidwai hagane kamas na kabanta ka jintmu jong Dondrik Warjri kamtam e na kabanta ka jinya thaj jong kamansim jong Alisha Sotun ngidwai hagane kamas na kabanta ka jintmu jong Vincent Umdor kamtam e na kabanta Vincinora Nongbet Batreya Hospital ngidwai na kabanta ka jintmu jong Veronica Rai kamtam e na kabanta ka mansim jong Uyaine Scam Roin bayinyo e ka jinya thaj bam jukut ngidwai na kabanta ka jintmu jong Yolinda Henyauta Kerpang e na kabanta ka ying kasem Yemen imei bakinyo e ka jingkot jingkia ngidwai na kabanta ka jintmu jong Frederick Bahun lang Malay kabada singi kha menta ka singi to bretre kandan korkui fi Frederick ban hun lang mapinyo e ka jingkot jingkia badru ya ka jingnang jing start ngidwai na kabanta ka jintmu jong Tell Me Shilla kamtam na kabanta kun jong pi bada singi kha menta ka singi ngidwai na kabanta ka jintmu jong Langtay Marbanyang ka jintmu jong Mary Persarat thank you ibakwa banduai na kabanta kilong kami jong ka St. Paul's Parish o Parsilong bakinyo ya jingkar ku jong blay bakinya ko yakhya ngidwai na kabanta ka jintmu jong Bida Nongbet kamtam e na kabanta ka jinja thaj jong kamansim jong Danny Boy Warlarpi ngidwai na kabanta ka jintmu jong Jeffrey Jerwa bayinyo ya jingko jingkhya ngidwai na kabanta ka jintmu jong Relis Mary Khar Lungdo kamdam na kabanta Arnold bad Mark bakinyo sngo ya kasur jong Blay ngidwai na kabanta ka jintmu jong Risa Nongput ngidwai na kabanta ka jintmu jong Yohanes Walang binyo e jingko jingkhya ngidwai na kabanta ka jintmu jong Roy Tarian kamtam na kabanta ka mansim malaklat no jong Ferdinand War ngidwai hagane kamas na kabanta Sabera Khar Kongor ibakwa bansongo ya Blay na kabanta ka jingkar ku ka biila iyo ngidwai na kabanta Marcelinos Imsat kabada singi kha menta ka singi baw bletra kandan kurku yun ai ya ga jingko jingkhya rangkat berkini ga jingtmu ki bangila pule bat ga jingtmu jong pishimet ko men ko para dongin wan lami ki sha kaduan jong utrai dongin ra ki sha kaduan jong utrai na ka mansim ka basngorit ngin terwai la de met bat mansim knang bo trai un sngon sngap ya ga jing anut jungi ya ga jing trang jungi tementa kum nehi ngin sedang ya ka Mass Bakhuid
so bahaya yang in ruai ya kecing ruai sedang. Kana balai spa live kendai. Kumbale kaskensha wangi yawan shame kokpa Ngiyawan ngisrang yame Poliu jong ka jingpa Shaduan jong me ko try Da jing memba da karwai Da jing im ngiwan IT Da jing ila jing shagri Halen teaching imperting Alayam she dom shirkeng Don ba ibat yar kibeng Hai shau don nubleng Shaduan jong me ko try Ngawan rala jingku slai Mensanya rumah jonga Try ay saring kabat nga Haka kertang ukpa badukun badumensim bakun. Amen. Kajing e jung try jung yu Jesus Christ but kajing e jung blay. Lembat kajing e slok jung mensim bakun kendan rekat bat pi baro. Ringkat bat piru. Kuhmen kupara tu yu kubur bangilong kinang pop. Kanang balong ke belak kre banet nyam ya kajing maya bakun. Ngapla, hau play badan bor barok, baca pi kohnen kepara, bang lelepop sipon dah kecing berkat, dah kecing, dah kikam, dah kecing leklet, dah kecing lepelat jonga, dah kecing lepelat jonga, dah kecing lepelat berkrau jonga, nama kata kepada kepada berkoi, babai sa kete seti, kengel berkiri koi, baca pi kohnen kepara, bantuan kebentar jonga. How try play jungi. Play beran bor boro ni snei ngi bendalama bigi pop jungi. Unyala mengi syak jungi embam cukut. Amen. Ko try to isnei. Go try to isnei. Ko Chris to isnei. Go Chris to isnei. Ko try to isnei. Go try to isnei. To nginya tuai. Tuai bak sankti bak lain bor jong mi ko try ngi kerpat. Kan care kan dai ka yeng ka sem jong mi. Da ka cinggarap bom cupep. Kang bahaba laya dai ka na ka cing baman baro. Da ka cing mi pat ukun balak hamarwei jong mi. Kedebla banya ceprang da ka bor jong ka jing ai bakenja beneng. Dau try jing Jesus Christ ukun jong mi. Ubayem bat basan sharing kat ban mi. Haka jing along ko way jong men siem bakhuid. Way blay. Junom la junom. Amen. Kajing pule nak ikam jengki apostol. Ha kito kisngi. Habaladon kajing subuit. Ha ikonium. Da ki gentle bat ki ju rengkat bat kinong elam jengki ban leben ya Paulus bat Barnabas bat ban tem mau yeki kila tip ya kata bat kila pet Listra bat Derbe kisnong ki ba halikonia bat sya kata katain baro saudong bat kila ya lap ya ka gospel hangta ha Listra ladon uwei ubreu ubasyong uba kreu ke kikijat ulalong uba teko nadu dangka bat ubam syam layat menu ula syak skor ya Paulus ba Ukren badu Paulus habau lapet shine ya badu yo i ba udon ke jinget ba on syak penkot ula ong da kasur bajam do yang baik halaki kijat te ula yang joj bat ulayat
Haba kipat ba kelai iya ke bau Paulus ulale. Kila sedang ban pertah ke ketien lekaunya. Kiblai kelawan hiar sengi ha kadur kibriu. Ya Barnabas kila ai keteng Uzeus. Badia Paulus namar ba ulalong unong kren ubarang ba. Kila ai keteng Hermes. Bad ulengdo jong Uzeus ubadon ke tempel hamar kemat ke senong. Ulawan raki masih kertong bagi keping senteu syaka kerdop. Bad ulamut banterwa jengkenya rengkat bad ki pajba. Habaki apostol Barnabas bad Paulus kilayok sengaw ya kene kilakat ya laki jan pong bad kilatur sa pedang upajba da ke perta artat. Ko orang ba balai pelak kumne. Ngiru ngilong gibreu kiba kaju ka jinglong kum mapihi. Bat ngiwan ra hapi ka kubor babha ba pin pai no na kine ki ki bom larkam sha ublei beim. Ubala tau ya ka beneng bat ka kendau ya ka duriau bade ki baro ki badan haki. Haki pateng ki ba mensua. Ula sya ya baro ki bendreu bakin im halak rukom im jengki. Penban syam la eno lade klam kasaki. Naba ula le ya kababha bad uaya pi na beneng ya uslap bad ki ayam baseso uda penhun ne ki da no jeng pi da ka jingbam bad ka jingkmen. Wada ki ne ki ktien da ka bae ki lala ban pensange ya ki pajba na ka ba terwa jingknya haki. Kaktien jong utrai Ngis ngongu iau belai. ka jubab jong pi galong. Hangi ko trai Henry haka kerteng jong me to ai ka burom. Hangi ko trai Henry haka kerteng jong me to ai ka burom. Hangi ko trai hangi Henry haka kerteng jong me to ai ka burom. Namar ka jing ba isen ba ka jing bat ktien jong me. Balai ki jat benreu ki ong. Hai ublei jong ki. Jubab. Hangi ko try Henry haka kerteng jong me to ai ka burong. Henry ublei jongi udon hagi beneng. Ule kat ba umon. Ki blei tau jong ki long ka rupa ba ka ksiar. Ka kam jong ki kti breu. Jubab. Hangi ko try Henry haka kerteng jong me to ai ka burong. To en kerku ya pi da try. Unang tau ya ka beneng ka kendau. Ki beneng ki dei ki jong try. Henry hau kuon benreu. Ula ai ka kendau. Jubab. Hangi ko try Henry haka kerteng jong me to ai ka burong. Snubhayen. Hallelujah, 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 hallelujah. Umensiam Bakhuid un sahikai pi na dong shadong bad un sapen kan mau hapi ya kata baro kabang ala ai yato hapi. Hallelujah, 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 hallelujah. Utrai un don ringkat bad pi. Rengkat bat piru. Kajing pule nak gospel Bakhuid kat komu Yohanes. Kaburom hame ko try. Ujisu loong halaki sendran. Utau babat iki hukum jonga berubah sumar yaki.
Udai utau ba iya janga. Ba jau tau ba iya janga an sa iya jau da ukpa jonga. Bat ngangan iya jau bat ngan pen pa wela di ha u. Judas dai Iskariot ulaong ha u. Ko ken rat. Kum no men pen pa wela di hangi klem da pen pa ha ka percay. Jesu la jubab u. La dau no iet janga un semari ka ketien jonga. Baru pa jonga un iet u. Bat ngin ya wansa hauta bat ngin chong ne bat u. Utau bam iet janga semari ka ketien jonga. Bat ka ketien ka pio ngau kam long ka jonga. Henry ka jong ukpa ubalapha janga. Ya kini ki ngalaya tu pi kat bang arang don bat pi. Henry unang pentingan umensiam bakhuid. Yau bau pa un sapha ka kerteng jonga. Un sahika ye pi na dong shedong. Bat un sa pen kan ma pi ya kata baro ka bang ngalaya tu pi. Ka gospel jong utrai. Ka jingero ye ko Chris. Kemat puson kaba ngila ban puson akan ikan miet. Kaba ngios ngau na ke gospel bakhuid kat kum Yohanes. Hakabau Jesu kran Jepang kajing iet. Nakishti benikong jong Paulus sekinong Korinth. Kalau nak bakhat lai kita khat benikong berkabda ter. Nias ngau syai kedar Jepang kajing iet. Kamud ayu banlong kibriu kiba iet. Kaya per nak kajing iet kaba ni mudur. Kajing iet kaba ngi hapo ki film na ki TV. Kajing iet kaba ngi puli hapo ki novel na ki kot. Kajing iet kaba Jesu kren nang baka gospel mataka sngi. Kalau kau kajing iet kaba ngiyo sngaw na kishti benikong jong Paulus kinong Korin kalau kabakat lai. Hang tu Paulus ukran batong kajing iet kalau kabayesha. Kajing iet kam jupuk not. Kajing iet kalau kabajay-jay, kabuliloy, kabalong kabakloy ban map. Parkom ta ter. Sa kaway par Jesu hang nag-gospel matagas sngi ukwa ban penrap. Matpin kiya shushu ya kajing mut jong kajing iet. Berkata kalong lalapi ong pidon kajing iet. Pidi ban ko'ngu nani ban pat yaki hukum jonga. Ngitip kum ki Kristan ba ublay penkamti hau Moses yaki potli ki hukum. Kibangan puli api mentaban penkenal bayangi sesisin ya kita kishpotli ki hukum kiba ublay ayangi. Kabaningkong pinumyo ikiwe ki blay lan nanga. Kabar pinumkren thala ya kakerteng try ublay jongpi. Kabalay kinma ba pinsamar khoi ya kasni utry. Kabasaw pin buram yala ukpa badla kakmi. Kabasan pinum yap. Kabahin rio pinum klim. Kabahin yo pinum tu. Kabapra pinum yang sakilam ler yala upara marjan. Kabakendai pinum ikwa ya katengah upara marjan jong pi. Bar kabashipau pinamikwa iki ki jong upara marjan. Kadak kapapau man peni bangi e chisha yu blay bangi e chisha yu ni Jesu bangi mane. Kadai tak bangi bat scam ya kini ki hukum ki ba ublay u ayangi. Ngimde banlong kum ki arsap ki ba nakrim yang centur ni ong i yu Jesu. Henry dikikam jengipat
kipen pau syakidar bangim ie ju u balai namar bagim bat ia ki hukum jang u kani nak menta jang ajang pi ko men ko para hang ni jan mit habang shimenta kani ke Mass Bakhuid bangin pai hu Jesu ban pet kat no ngilong kita ki bria ki ba ie chi sha yu Jesu ni ngilong tang ki arsap nakawari mang chintur ni ong ie na ki kam jingi pat ki jingai nakane ka jing ie jungi yu Jesu in pan hakani ke Mass Bakhuid ya ka jingai bingila banang giba syampang hakur kam ie jungi ya uble enya ro yu Jesu Christ Junom Amen. Sing vai chim kan balai spa an ribusau. I can long jong me na ching ai bas pun jong me shim yuk pu bangi terwa kel yang menta dan kayu kademane shu Jesu ben kala Johnny, I can long jong me. Dancing I buried Johnny, I can long jong me. Tutuai ko para bagajeng kenya jonga bagajeng pi kanang bapiang hun hakmadu blay ko pa buron bor baro. To try yang cing jana ki jong pi nak benta ka cing ro berkaburang berkerteng jong u ka cing mentoy ngi barka belang bakhuid jong u baro ka wei ai ba ki jing duai jongi ken kiu shami ko try ringkat bat kini ki jing terwa kenya bat komta anda habalapen ku da ka jing is nei jongmi an penlong ngi ki babit do nak benta ki sakramen jong ka jing e ba khrau bor jongmi Dau Chris who try jongi Amen who try undon ringkat bat pi ru jogan tiu you like you don't know ni kan tiu ki shall try jogan ai ngo you try you play jongi ka sham hok bat ka day da shisha kalong ba shang hok bat ka badai kadai ti jongi bat ka ching panim yangi haki por baro banyero yame ko kanrat henry kham tam hakani ka por banyero shushu yame habayu Chris khonang brat pas kha jongi laknya dakaba uknya ila ka chong kamet ula pen pura ya kiching knya barim ha kiching shisha jong kading pana badakaba terwai la di hame na benta kiching penem yangi ula pen I bo ulong uling do kaduan badu khonang brat jong kiching knya namar kata habala dap miar da kiching kemen pas kha man la kari man la kajai pen rio kari sara kaching kemen but what ki bor peneng rengkat baki ken hon angel ki rwai lang ni kaching rwai baklam kut jong kaburam jong me kat ba ki ya pen bana Bakhuid try Rai Hosanna, Clem Kut, Rai
Hosanna you play no Yaro you tabawan Haka kerteng utrai Negbat bertekidam Daka purom jong me Rai Hosanna Shadrom Rai Hosanna Lemkut Rai Hosanna you play Juno Da shisha melong bakhuid ko try ka thamay jong ka jingkhuid baro Namar ka tangi karpa de me pen khoi pen kantang yi gini gi jing terwa jongi Ada ka pa yu men sim jong me kom ka jer halor jongki bakinuk lalong yangi kamet bat ka snam jogu try jongi Jesus Christ Hagapor bladino yu badal gamons go bhaw la pdiang yi ka jing sha shitom ula shim yu kpu bat ka ba ai ngu yame ulak dia yu badula ai hala kisan ran wong to shim Batu bam na kanipi baro namar kane ka long kamet jonga yakaba NIT na kabenta jongpi Hakaju guru kamen dalalaya bam ula shim yakakuri badagaba aingo biang yeme ulaya ka halaki sentran wong to shim batu di yakani pi baro namar kane ka long ka khuri jong ka snam jonga jong ka chutang bathamai be pam chukut yakba an panmi na ka benta jong pi be jong ki bobon yakban ma bi ki pom to le yakani bankin ma yanga Kajing maya jong kajing ai Kata sin bangi bang yu ne ukhu Bangi di yakane kakuri Ni pen bna kajing yap jong me ko try Tada du menwa Namar kata ngi ke ba pen mentai kajing ya bat kajing mi pat jogu ngi terwa hame ko try yu kpu jong kajing em bat ya khuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar mlenyo ngi ke babit banyang ka khmat jong me bat ban chekri me da ka bas ngurit ngi karpa de me babangi ke biyo bantah kamet bakasna mu Chris ngilong ki bala penyetili ka way do men siam bukhoi Dokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasat la ka pertai batu penjanai ka hakaching e dan ka budu Francis ka pa bukho jingi kan hon jong ki bishop bat baro kiling do Dokan mau lam rukin men ki parashan ra bakin tai ki bala yotia da ka bakar men ya ka jing mi pat baja baro ki bala klano ka jing isnei jong me do priang e ki ka jing shai ka khmat jong me to isnei ngi baro ngi karpa de me Nang barikat bat kamari taisti bukhut kami jong blay Joseph kurim jongka ki apostle bukhut idan bosco bukhut bat boro ki rukhut ki blapin sngo bhai me pateng la pateng gira blang ki babit banjab bentala makaching embam chukut bat bingin yaro bat pundan buram me dau khon jong me u Jesus Christ dau lambat u badhau kalong hame blay kpa budan por hakaching along ko way jong men siam bukhut Baro kaburam bat kajing yaro junam la junam Amen Kumbala hukum yi dunong penim bat kumbala hikai ngi dak chen blay ngi not banong kok pa chungi Uba habneng kalong kabukhoy yakateng jome Kan wan kahima jome kalong kamon jome Haga kandau kumba habneng To ayang imentai kajumpam chungi kabahala kasi Matuma bingi kirikang chungi
kumbang irumi map ke balak siu nyanyi barwat elam ini syak kecing penshoy Hare to pelat ini nang kapas sniu to pelat ini kerpat ko try ni kecing sniu baro ha kecing spoon jong me to a jing suk jing san ni ki sni jungi krang bar kecing rap kecing is nei jong me ngin nak barabo nakapop bat ngin yo jing da na kecing jenjar baro karba ngin up milin ti kecing kermen bakhuid bat kecing wan pat jong unong penim jongi u Jesu Christ Namar kajong me kalong kahima kajong me kapor kaboram junom la junom ko try Jesus Christ me ublaong haki apostol jong me kajing suk nga I phi kajing suk jong nga ai phi wat pe ki pop jongi andrai kajing e jong kabalang jong me bar kajing bon jong me to a ha ka kajing suk ba kajing atli ka we kat kum kamon jong me bayam bar basan shar junom la junom Amen kajing suk jong try kan don barabor Ringkat bat pi Ringkat bat piru terwai kada kajing suk iwei pan Ko khulam rat ublei me bai kino kipop ka perthei dus ngausin e yangi ko khulam rat ublei me bai kino kipop ka perthei dus ngausin e yangi ko khulam rat ublei me bai kino kipop ka perthei to ai jing suk yangi Hakmi u kon lang brat jong ublei hakmi u bakin no ikipop jong ka perthei sukitoi ke balak khat chagaching khawai jong kon lang brat ko kenrat ngamlang basohak pamendrung hapo kayeng chunga enrei shuak na tien bat kamen sim chunga ka sakhya hi Ke communion mensim ko Yesu jonga ngangai scam ba medon teli ha ka sakramen ba khui tam kaduan nga I yame na lor ki baro ban nga thrang ba men wan hapo ka mensim jonga namar ba menta kumni ngamla ban priang yame Haga sakrament bakhuid Tuan hapo kadot nut jonga Haga jinglong mensim Ngapiam yami hala kadot nut Bat ngapen yaso elade bat me Wat sya bangan klat syu name Ngiro yame ko Jesu ko Jesu ngi yame ko Jesu yame ko Jesu ngi sngongu yame ko Jesu sngongu yame ko Jesu Dokar khu yangi ko Jesu Dokar khu yangi ko Jesu So yada yangi ko Jesu To yada yangi ko Jesu To ai jingko jingkia yangi ko Jesu To ai jingko jingkia yangi ko Jesu To ai jingko jingkia iki bapang baro ko Jesu To ai jingko jingkia iki bapang baro ko Jesu To ai jingko jingkia iki men ki para jongi ko Jesu To ai jingko jingkia iki men ki para jongi ko Jesu Dokar khu yangi ko Jesu Dokar khu yangi ko Jesu To yarap yangi ko Jesu To yarap yangi ko Jesu Ishanya hame ko Jesu Ishanya hame ko Jesu Inget hame ko Jesu Inget hame ko Jesu Ngiyaro yame ko Jesu Ngiyaro yame ko Jesu Ngimane yame ko Jesu Ngimane yame ko Jesu Ngipendon burom yame ko Jesu Ngipendon burom yame ko Jesu Ngiij yame ko
Jisu Ngi me ko Jisu Ngi sngo ngu ia me ko Jisu Ngi sngo ia me ko Jisu Ngi ya ro ia me ko Jisu Ngi ro ia me ko Jisu Ngi pendon burom ia me ko Jisu Ngi pendon burom ia me ko Jisu Ngi mane ia me ko Jisu Ngi mane ia me ko Jisu Dokar ku yang ngi ko Jisu Dokar ku yang ngi ko Jisu Dokar ku ya kaying kasem jong ngi ko Jisu Dokar ku yang kayeng kasam jong ngi ko Dokar Jisu ku ya mei pa jong ngi ko Jisu Dokar ku yang me pa jong ngi ko Jisu Dokar ku ki bahayeng jong ngi baro ko Jisu Dokar ku yang kayeng jong ngi baro ko Jisu Ngi ya ro ya me Ngi ro ia me Ngi i ya me Ngi ia me Ngi mane ya me Ngi mane ia me Ngi sngo ngu ya me Ngi sngo ia me Jongin karpat yo Jisu bon karku yang ngi baro tak kabangin ruai kucing ruai ri yang kana basan spotlight pulai ri yang haling hok ti jong me Bangan sngau shngai baro shi lenter jing im jonga Bangan yo im kat kum kaju ban lang balak le Bangan nong nu jong me u play jonga Jing terwa perte gila pen bang yanya Banyo chai na me u play ba idyanya Hati jong me ko play ru ngam teru me hi me la pen biang me hi me la pen bu ri yanga haling hok ti jong me Bangan sngau shngan baro shi lenter jing im jonga Bangan yo im kat kum kaju ban lang balak le Bangan long u jong me u play jonga Joginya duai Keblai badan bor baro ba im junom Neu ba pen pai biang ingi sha gajing im bam jukut ha gajing mi pat jong ukris To pen roy hangi uso jong ka sacrament paskha Batot he kidono jingi yagabor jong ganega jing bam ba pelad im Dau Chris utrai jongi Amen utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat pi play badan bor baron kerkhuy pi ukpa badu kon badu mensiam bakhuid Amen todet suk ban it bat ban chakriya utrai Ngisngo ya play kana bar aspa san phusau Kiu shistin shabne Ban pek kak mi jonga Katei soti baba Kabanga iklembu Shabneng, shabneng, shabneng Ngan leit ban pet yaga Shabneng, shabneng, shabneng Ngan leit ban pet yaga pasau Ngan leit ban pet yaga Ban dry ban burom Kak lemput junom Ringkat
koi Sharpening, sharpening, sharpening Ngan leg ban pe yaka Sharpening, sharpening, sharpening Ngan leg ban pe yaka Kabram hakpa berau kun baru musim bakhuid. Kumana lang haba manakong kumcu menta Bor junom la junom. Amen. Ko dalam bakhuid tamu Yesus. Tos ini Ko Maria kenarap Kristan. Tuduan kebenta cungi Haga kerteng Ukpa berukun Musim bakhuid. Amen. En ya roh ya Yesus Kristus. Junom la junom. Amen.